Kahinyo Trap Youth Council HYC jong West Khasi Hills District hapo kajingalam jong President uba Lum Langhars Imli but General Secretary uba Wante Boglingdo matagasngi klay kendo ya Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District nongstoin uba LSN Dykes ban kentu halor ban ay jing pansay halor kimat kibayday bat ka District Selection Committee lani ka DSC. President ke HYC uba Lum Langhars Imli ula ong ba kani kajing kendo kala long hadian kijing ujor balayo na kisamla thepkam na West Khasi Hills District halor kajing slam ban penlong ki examen ki interview ban penmi ki result na kabenta ki post ki paper bala penmi na do usnam ar hajar pho shu ladang penmi ki khubor lat kam ki bathamai wat haba ya ki kam ki barem ki balamut banthung ompat shimla ban pendem kumta ka seng kala ay jing mod bakum yakini ki mat badang sa aten kum ka jingle yaki examen ki interview ba yaki result naru usnam ahaja arpho de ban pendab haswa ban penmi ki khubor lat kam bathamai ba udisi ula pentikna ha ka seng ba un shimkhia halor kani ka benta bathamai namtai grade 3 nadu arpho pratrik mai balai arja san kum juri grade 4 lami aka sautarik april arja san henry laringi phai yaki pus ki bala mi advertise nadu usnam arja arpho ter khantam usnam arja arpho we mula palat ispat lagi pus kemud syam la pendep ban le exam lani interview hak di por kidang don ki badang sa teng interview don badang sa teng ki exam hadu ini ki por naglian jungi lawan penduk nomor ba kum kijing udi sama pule khantam salma wat kam galong ba ilabu jinge nomor ba le sikin sim dak nu bental le sikin sim lang lani kana gadur hadin banyak kenduk bahai DC naglian jong DC isa DC laong ba naglian jong i kumangi la kerpat balak nu ngi ai kejing kerpat i dewan pendep suai ya barok kini ki bala dep advertise nadu snam arja apho apoi ban pendep suai kini hadu benda thung kam yaki ban hadin kata sasim pad kini ki badang su ai advertise hanu snam bomenta ban naglian jong i la kular ban naglian jong iru insa simkhia ban ai naglian i ong ba insa simkhia ya ban sim kini ban ta ban pendep suai ke interview yaki kelas ki jong yaki interview kum juru namta ban pendep yaki exam hakni yakini ki bala advertise nadu snam arja atau khnamba hadin bala dep itu insasim saya kini ki badang thap mentas nam tinaglen jingi kermen skam katakan wanra jing kermen ki kun sama nomor teng kun sama ki ong ba rada sim lang no le se kan sawanra jing haka snam kam ngam suak over age la simpat hagni snam ki ban sim lang bar kini ki awatas bam tahan rai la yat la ka jong la se nomakin sim betik ye ki ba karkum ki thap snam arja atau kanwan ra ya kijing sokumen ya ki bat le se ban prepare ki exam naglian jo isar irong ba ka wei kijing wan ra jing hi mata man ba kade kini election MLA wan sa ga MP wan sa ni MDC le se kan wan ra kijing thut lung ba kane ban lung ba hadin mentau ong ba le se naglian ka office ka nom don chu gnu tau kane le ban pentulun mentas nam ka thong jong ka DSC po West Social District ka thong mentas nam long hadu ini bola apply advertisement dewan pendep ya borok bantung kami kini kenapa kawan ra ru tang jing mentai pajbaan rek kam tamru ya jing mentai jing rek kam hopo jong ka distrik kata kade ka benta ka bangile kren barkawai ru kade jing wan ra wong nagliang jong DC wong ba kawai jing long ba dei bom nomaki nongwat kam kilabun wan ra jing lembak jing tho exam mio jaka ban tho exam le se takadaw gi haban ya penbet be school udang pendep gi meeting kini gi tayo baladap ban ya penbet ban arrange school khnang ban unio pendep swa yakini ki bala apply nadu snam arja arthau tegata naglian jong hidu ngin yai budin kum kaseng ban ngi kwahi baga DSC kan wanra bagan le kham kloi khnang bagan nombu jing thrais nu khun samla ki bawat wat kam khnang bagan long ka jing gerkhu nam ta kalawei jaga pateng jong ki samla hapo jong West Kasir district